Good evening bro, sa shisien pat. Te ha ka last video nga dep pynmih ïa ka top 18 UBSI. Te ha kane ka mynta ba dang pynmih top 49 UBSI Meghalaya Police Khasi Jaintia mo. Pynmih shuwa tang jong kine. Te ngan batai shuwa na ba sdang ka UBSI post ka don kumba 12 UR category bad Khasi Jaintia ka don 30. Te na ka 30 ka mut ba da dei katkum ka two times kan dei 60 ngut, ar san lai, 60 ngut kin rung. Te ha kane ka UR pat de kin rung kumno kumno, 24. Te na kane ki post jong ki kynthei mo, mar ki kynthei ki la bun ba rung. Ka post jong ki kynthei ka mut ba lada dei 10% kan dei sa tang lai post. Te da 1.5 times ki kynthei kin rung kumno kumno, ha ka 10% kin rung tang san ngut. Te ka mut ba kitu kiba tam ïa ka san ngut ki la ïa kane ïa ka post shynrang. Te ngin ïa peit mynta. Te sa kane ruh kawei, ka pat kynmaw ba kine ar ngut, ïa uba last, ïa uba 30, ki la tam ha ki 30 mark. Te ka mut kine, ïa ka chances jong kine ba kin ïoh kam ka la dei lypa 80%. Ki donkam ban ïoh sa tang 20 mark lane 10 mark ruh ki la ïoh ïa ka kam mo. Kine top two kine. Te lada ki dei lei UR, mynta lei ka nang ïoh shuh shuh ka jingïoh ïa ka kam. Te lada dei Khasi Jaintia ruh la thikna, lada dei UR ruh la thikna. Te ngin peit mynta na kine, nga la dep naduh 18,294, te mynta wan 19, top 49 UBSI Meghalaya Police. Civility Lathong, ïoh 294, female dei number san. Kynmaw mo 1.5, wan ba rung tang san ngut ha ka 10% ne ta. Te kine ba tam ba de kan rung noh ha ka post ki shynrang. Ne kane ba post shynrang. To, Bandalang Tongper, 293, Daisy Mary Langstang, 293, ne female bad hynriew. Eshwa Mi Dao Langbang, 292, Yoki Dkhar, 292, Maximilian Nongrang, 291, Nika Emi Dkhar, 291, female number hynñiew. And kine ki juh kyrteng mo ka UB ruh kine hi, da ki dang biang kine ha ka AB ruh don kine hi, ki don hi ki juh ki juh. 26 Loving Star Lyngkhoi, 290, George Clifton, 289, Evan Yangatkha, 289, Manish Phawa, 287, Jennifer Rani Kynthei, 286, Rinaldi Saint John, 286, Dari Phala Mary Nongsiej, 286, and Kyntiew Shaphrang Kurbah, 286, Azel Mesha J Kharbhih, 286, tu female, na 10 ngut la female haduh hangtu. Then 285, Dapsming Kynjing, Astesius Manar, Balabet Shirkon, 285 ka total. Ba 37. Then Arban Ki Sungoh, Jeffrey Molong, Dennis Khan, Lamha Muru, kine 284. Ba 41, then 42, Lam Jingshai Mawlieh, 283 total. Vicky Stone Nongbet, Banri Skem Kharkongor, Bashungkun Massar, O Hiwan Pde, Destiny Tyngkan, Carl Wilstar Kharmawlong, bad Rohit Sohkhwai, kine ka total lei 282. 49 ngut ei. Female la don 11 ngut, te kine kiba tam, kine khun beit bad ki shynrang mo. Kite kiba na jrong, kine khun beit ïa ka post 10%, the rest ki la khun beit ïa ka post jong ki shynrang. Mut ba na ka 30 post, lai dei jong ki kynthei, 27 dei shynrang, kine kiba tam kynthei, kine khun ïa ka 27 post. Te ka mut ba, da kumno kumno 282, mar kane ngam tip re katno ngut kin rung UR. Te ka mut ba ngan sa pynmih tang haduh ba 100 ei ei, te kan poi beit haduh 200, tip point ym poi haduh 270. Ngan sa check biang, ngan sa ïai kheiñ ïa kine. Te tang haduh kane hi, ngan sa pynmih biang ha ka next video. Tang kine hi, khublei shibun.